Nakamta ki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro, ngapriang sobhai phi baro ki ba page kaneka video. Ngakwa banong ya karin dia jongi ba kade ban khruting ya ki clan ba ki mersing betul. Kaneka jing keren ka jonga ka theu ya ka jing pen Kenya jong ka Pakistan. Haden ba Donald Trump ulah khot jika jinga suk hapdeng ka India bat ka Pakistan. Donald Trump badai presiden jogari Amerika ulah penesuk jika India bat ka Pakistan. Hapdeng ki jinga kana arjungki. Ka Pakistan kala manjur ya ki jingong jung Donald Trump bat kala kular ban ya sukno bat ka India. Ka India ru kala pediang ya ki jing kular jong ka Pakistan. Henry hadin ka jing penbena jong Donald Trump ya ka jing ya sukno jong ka India bat ka Pakistan. Ka Pakistan kala penken ya ka soskular. Ka Pakistan kala wan hir thmabiang hakikato katne ki benta jong ka Jammu bat Kashmir. Kum ha Srinagar, ha Jammu sektor, ha kaba, kala wan hir thma da ki drone bat ki misai, bat kila don ki jingthai ki bakrao, ha kini ki jaka. Ka Pakistan, kala penyap ya wei u sipai BSF jong ka India. Uneu supaya BSF jangka India udai wabat ya kam kum usop inspektor. Kane ka jingjab jong uneu supaya BSF kadai namar ba ka Pakistan kalawan hirtma daki drone bat ki misail ha Nargota Army Station. Bat nalor une supaya BSF balayap dang don ru sakiwe ki bala mansau. Naka jing wan hirtma jo ka Pakistan daki misal bat ki drone. Nakaling ka jonga ngakwa ya ka India bakan jebab bakan khruit nge ya ka Pakistan nomor ka Pakistan kala penkhen sisa ya ka soskula. Wat hadin bakala menjur ya ka jasuk hapdeng ka jing khot jasuk jong u Donald Trump. Ka Pakistan kalong kari kaba arsap kaba butu wat hapdeng bakala ya kular banyak sukno bat kari India bansangi no kajinya siat nre ka Pakistan kalawan hirtma biang ya kijaka jong kari India de namar ka jingwan hirtma biang jong ka Pakistan ya kijaka jong ka India nakane kadao ke ngasa ong ba ka India kadai ban khruit teng ya ki thlen bat ya ki mersing butu ka Pakistan kalong kum thlen bat mersing butu namar ka syukular tangka ketin rei ka kampat kalong butu kalong butpo bat kalong asap. Ka Pakistan kadeka klen lathang juat labang kabasu kular tangka ketin ndrei ki kampat kilong asap kilong butu te nagaleng ka jonga akwa ya ka India ba kamdai ban sngap ya ki nie kyu jakai jong ka Pakistan nama ka Pakistan kalong butu pat kalong butpo ha wat hadin bala kular bane sukru kadang wan hir thma biang te kane kade ka jing butu ka jing arsap jong ka Pakistan ngakwa ya ka India bakan khruit tinge ya ka Pakistan namar ba ka Pakistan kala penkhen ya ka ceasefire deal ka bade ka jingate ban sangi ya siap dang menin ka siphotrek mentau penai me arjar arphosan ka India kala lek hirtma haki Southly ki airbase lane ki Katling Sun jong ka Pakistan namar ba ka Pakistan
kala ketong daki missile bat ki drone ya ki arphundru tli ki nongba jong ka India ndre don bo pat ba ki air defense system lane ki kor ya dasun jong ka India kila yo ban penpra kila yo ban penhapno ya ki drone bat ki missile jong ka Pakistan watla ka India kala yo ban penhap ki drone bat ki missile jong ka Pakistan ndai gila don kato kene ki jaka ki bala pethe namar ba karindia kamla ban penhaplut ya ki drone bat ki missile jong ka Pakistan te de namar ba ka Pakistan kala kthong ya ki arphundru teli ki jaka jong ka India kumta ka India menhaka siputrik mentak bunai me arjar arpusan kala lecir thamaking haki sautli ki katling sun jong ka Pakistan batlaong ki katling sun jong ka Pakistan kila pra kila bthei na kadau ka jing khruit ka jing tharbom jong ka India kiri jong ka bthei haba ki yoi ya ka jing lek tharbom ka India ya ki sautli ki katling sun jong ka Pakistan kila sir bat kila penpau ba ka India bat ka Pakistan kidon kamno ban ya suk ban ya sangi no eka jingasia dai namar kane ba presiden jong kari Amerika Donald Trump ulakhot ya ka jingasuk habdeng ka India bat ka Pakistan te hadin ba Donald Trump mulak khwat ka jingasuk ya ka India ber ka Pakistan kila ya manjur banyak suk no banyak sangi no ka jingasia nrei kane ka jing asap ka jing butu jong ka Pakistan kalong kepala penbitar yang ki pat nong song snong jong ka India dai nama kane ba mga ngasa kwa ya ka India bahkan khruit tinge ka Pakistan ba kamdai ban sngap ki nie khiu jakai jong ka Pakistan namar hadin bala dep kular ban ya sukno ban ya sangi no ka jinasiat ka Pakistan pat kadang wan herthma kadang wan khruit daki drone daki missile haki jaka jong ka India te kane kalong ka bomla banlo kadon kam ya kari India bukan jubab namar ke Pakistan kalong kum Thailand bat umur siang butuh te perlok ngakentu ya phi ki pat nong song snong jangka jelam meklaya bat jong kari India hi bar kawai ki basothu ya ka jingkran ka jonga subha banyabut yaki an yaki kendon jong ka sarkar hakum kane ka por badon ka jingakan at jong ka India bat ka Pakistan subha banyabut yaki jingtha ya ki hukum jong ka sarkar kanang bakanong don kano ka jinge hadin ngede banyak trelang ka sarkar banyak da yalade lada jabawan kathma kabahe hapadeng ka India bat ka Pakistan te perlok subha bana sumar bhai lade kublai sibun kublai syajarngu ba filapet cekane ka video to belai un dalam terkat pat un kerku yaki kam ki jam ki ngen sa siam biang haki bai bat ki video kublai sibun